Hakajing matang kekenhon sipai Border Security Force ke jelaban penngor yaki jaga kaput haka arpu pratrik leber araja arpusan ki sipai BSF lingba ke Kyrwoh kila pentem bahaga jingken rai yaki jaga bemarjan kaput ki badan South Garo Hills District ke jela kila yok ban Kurup arspa prapusan Tylli ki dawai kuli Yaba ubadeu dawai penbuat na kawai ke plastik yong ke bala buri hajan ding ya ke bala temu ban shalan tu se Bangladesh. Hadian kini ki sipai BSF kil IT no yakita tablet syaka tenat pulit gaswa para police station South Garo Hills District na kebentaban pengat kendon an yaki badon keti hakani gakam. Hakawai pat kajing kendra kabala long hakapor menstep jongka arpu pratrik leber araja arpusan ki BSF kila yok ban Kurup kat kendai Tylli ki Muid bat Masi ki badan hajan kaput ke West Jaiñtia Hills District yaki bala temu ban shalan tu syari Bangladesh. Pat hadian kini ki BSF kila IT no syaki tenat pulit ki badai pej ban le ke badan kam kat kum ki kendon an. Ke Kyrwoh ke penparu bakatai kajing yok Kurup ki bor pahra kaput ni BSF kadai na kajing IT lut jongki ban pej ngor bat tel akam ya kam khayitu syabar put bat ban daru yaki nong song snong na ki jingma ki balak ban mi na ka jing khayi drugs bean. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batai kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jing som. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya